Kani dei gajing pentip ba kaladon gawi gajing jia ka ba sosi ma ha ka ba ka samla ka ba kerteng ka mirilda tangsong ka la ja no na du ka sis jan ha ka sor shilo. Kani ka mirilda tangsong kaladon apos nem kerta bat ka dei ka ba nakasnong lapalang. Te kami jongka ka dei ka midalin tangsong. Katum ka jing thu jong kani ka longkme klai thu ba kani ka samla kala ja ha ka sor shilo. Jadi kada uba nak yang jongi ibu kajing karpan lada pi ni ka samla pila ban pentip hau numbar ubang ngalabu hani video nak ada uba ngimdon kadur mo ka basai ka ba ngila ban bu hani video mo te ngikarpa ladon ki perlok jongka ki bedon kadur jongani ka samla kan bir datang song pila ban sen hau numbar ubang lai kenang bangila ban yo mo ban yo lani ban lap ya nika kanika samla ngabu gajing terparu ya pi baro lada don ki ba lap nani yo i kanika samla ba pintip ba pin kit khelem namta jong ka samla nomor kumbolong mata kini ki kanika ka longying jong kanika samla ki ladon ka jingdum te deng trau ba lembaga jing snokti jong pi kan yarap shikadai kanika longying ka bangat kumuni ka jing jiap sosi ma te angit bapin simkia bat bapin lai namta jong ni ka samla te nakajak kaleng jong aru nga bu ka jinduai pa ni ka samla kanom yuma kanom jia ka susi namta jong ka ndai bakan chat kan klan bat ba ladangin lap ru ngin yo ban pelik phai biang ka sha snong la palang kloi sibut kloi pi barok